Ha kashnong karang ha kadong mau sinjuri, kashnong kabaha apo kamau kanro sin RD block. Ha kani ka district rilong kasi mingi, nyobusan snem menchwa, antat ha kasnem kat kandai spa san pau. Lawan poi ka wei ka mem nari bilat, ka Annie Margaret Bar, kabadi ka wei ni kinongkit kam ha ka kam syakri blay, jong ka balang Unitarian. Kadai kalong kami kaba kampai kamat, ban ai ka jing syakri para beriu. Kabala sedang ban pen urlong, ya kani ka thong jong ka, da kaba sing school ha kani ka than, bat kam tam ka jing sing, ya ka wei ka ying ri kun swet, ha kani ka shnong karang. Ha kabala penbiang yegi kun, tang ka jan ka nep, kabam, Henry wat ka jing nang jing start room. Ngi kum ki Unitarian ha kajing sisa ngi supen thamai ya ka hadien ba iwe imem iba wan na po karibilan iba dei iba kwa banlong i disciple jong Mahatma Gandhi Henry Mahatma Gandhi pa de kwa ha kata kapor ba indon hajan jong u ti uong yai kilet ban serve sha kisnong kibalong kinong kendong kenang ba kibriu kinyo ya kajing mentoy Namar lada don hajan co Mahatma Gandhi kala banja kacing syakem lani kanu kabasungsi. Te kumta i Annie Margaret Bar ibade ibangi cukhot i kong bar lani i grani isawan ken ide i minister Unitarian ibana bilan ti itip ken ba kidon kita ki Unitarian sini sepok Khasi Hills. Kacing tip cung i kata kala penlong ye i ba ikwa banwan sini. Te kadai haki 50s kaba ila no nakal kata bat iwan shane sa Khasi Hills kidon ki parlo Unitarian jong i ki bawan yalam sa kani kathay ti andalawan yalam shane isa shem ken ba kadai kani ka caka kaba ikwa ban penroy namara kata kapor kan long klaw ba kani ka cakaru kay kibriu kidang long wild ba ti ong badai hang ni ka caka kaba ikwa ban song ne ti isa seng ken ya kata ka orphanage sa kata kapor ka jong i ka orphanage kam jangai nang ni ka don hang ti harum But ide hangta hapo ka orphanage kaba ilap hikai ya kini kena but ilap bu ru ya kata ka yeng songne jong i hang thie kata ka jeng sedang jong i ki babon bah ki bala nakati ka caka hang thie kila dep ka jeng kuliah ka bahe bala phi lej jai ka history jong kata andai pin sem si bon bah ki bala long long han Ka Annie Margaret Bar, kamdai kabriu ka bapet niam nejit niam. Kumta kani ka ying lari ya baro ki kun ki beladu no i kimi ki kpa bat ki bomdan ba ying asem shu la ki dei na kanu ru kaniam umdei tang ki Unitarian kani ikong bar im thmu haba imut ya kani kata ka secularism jong i kalong ka ba klain baru tata dei ba impet ya kaniam la ki dei ki Unitarian ne ki dei na ki wei pat ki janyam ti kita ki ba isong hang thie ya lam hang thie kidai ki ipet lut ma in nadong sadong ichu hikai ya ki kumno ban im halaki jong kichan dakaba hikai ya ki ban su ban thain dakaba hikai ya ki ban pulie bat dak nadong sadong Ka Annie Margaret Bar kala klat no akasnem kat kandai spat nyo pulai ha ka bai ya kani ka ying ri kun swet la ha ban khang no namar ha kata kapor shim ladon ki ban shim tipat ban penyat ya kani ka ying ri kun swet Kensan haba kata kelayat bah ka skul ro kelayat bah kani ka orphanage jong iru kala biang nadong sadong ban kensan ila kam si tom hi bat lakit je i sadal hi bat ila klat no ru sadal hi Dei hakasnem arjar san bagi kat tu kat ni kiri urang ba jong kapalang Unitarian kila perkhat bakumno ban yolat ban blibiang ye kini giying ban beteng ye kalenti ka belasdang da ke Annie Margaret Bar but dei hakasnem arjar shipau bagani kala urlong ha kabala yo ban blibiang ye kini giying ri kun swet haba kapor kelayat je ngim sngo yu alat kumno ban beteng ya kata ka orphanage lani ya hoi ka skul ka don bet Henry ya kata orphanage kala sukut no hi kumta ti ka ka bakam sngo kala pa de kalong ba ki don be ki rang ba ki ba im jing mot
kibayai dream kumno ban pen urlong lani kumno bandang beteng ya kata kajing sedang gajong i tikadai ha kasnem ar hajar san kabakiduan kat tu kat ni kirang ba chong ka balang Unitarian kibala ya song perkhat kibakwa de ban sang biang namar kiduan kat tu kat ni kibrio kibadon kam sisa ya kajing arab tibat kalong kabadon bok hadu kata ha kaba kia kendu ya kawai kamem kata kadai ban apo Amerika kaong ba lada pikwa ban le kata ngadon lat banyarap te kata kadai tang kacing sedang ka ba kini orang ba ki perkhat kalong kadai ke ek ka ba bah ki ong kimtip kan yalam sano tang ba kirai ki ong bangin sedang te kadai hadian ba ki lai sedang ban frame ki lai sedang ban penurlong ya kata kacing thmu ga jongki kadai arhajar pra balas sedang ban tei ya kani kacakah ni te kata kacing tei ka simpor kumba sisnem tami ai bat yaki kena ki banengkong lawan ra hang ni hau arhajar sipo te ki dan sipo ngut kini ki kena bar kini ki kena kim dei tang nakani ka thang kini ki kena ki balawan ke application na ki cakap ba fair kum na sapadu nang tas te sa amlarem sa puryang sa te sa boy umru barterter ya kini ki kena om bala supriang kum ta hanrei kadon da kata ka case study lane baki da lej ban curip laki wan sisa ne em na kata ka yen ka ba idon kam ga jingarap ta ka bakut ki sem bakini ki kena siphongot ki dei ki badot kam ga jingarap ba lawan ra ki hangni Kidon kat tu kat ni ki riu kraw mensim kuman ong kini ki big hearts om tang ki jongi nang ni bat nasa baru ki balayarap da ka bakikirsan individually kata kamut la menong ye iwe kena la da ka jingran kam ngibu ha kata ka por la kumno kumba arpho hajar asis nem ka bu school ka jingkersan ka bam ka riam ka bet ka kot ka sla ka kot ka khya na dong sadong bat ka dei ka jingkersan jong kita ki riu kraw perkhat ki riu kraw mensim bangi sala banbu ya kita ki kena sipongot bar haka taka por ki don tang langut pede ki nong tre superintendent bat in we nong yaram bat iwe ikme tiki kanier kam dei ka basuk ban yo ya kita ki nong tre dei tang ki ba kraw man sim sisa ki ba kloi ban sim ya kanier kam nama kam dei ka kam ka basuk bat haka snem ka ba ar dei haka ba idon ngan ong idei khlung ar snem siteng iba la sa i no la klat no keme bat umdan nong pechu lalong tek kembali kuan red nrei kini ki nong trei ki dei ki bakrau haduk kata ka jing perkhat jong bat kilalaban penhe pensan bat menta uta ukna ulahe bat ulale ya ka bi music ban penyat bat penbet penbiang ni kicing dan kam jong ki khon ki basa akani ka yeng kam long ka basuk ya ka balang Unitarian kam tam hagaliang ka bisa Henry Day ha kasnem arjar khatlai hadin baka sorkar kala perking ban pentri kam ya kaan Juvenile Justice Act arjar khatlai ha ka balabtha ya barok ki yeng ki bakum kini ban register baka sorkar ba kani ga yeng kala sang ban yo jingkershan pisa na ka sorkar kam tam ban siu bai nong ya ki bayara ban penyat ya ki kam ki jam ha kani ga yeng kadai ha ka arhajar khatlai baka sarkar Meghalaya le kelas dang ban pen itu ya kata ka JJ Act lani ka Juvenile Justice Act andala introduce ya kata ki ong ba baro ki huam ki dai ban register tingiru kumbakalong ngilai register but ngilayo ya ka registration kadai hau arhajar khatlai te ki ong bakin sa ai ka jingarap nakaliang ka government te ka jingarap ka bawan na ka government kadai hadu arhajar khatsan anda kelawan kata ka jingarap ha ka baki ai bainong lani kata ka salary yak ta kinong trei bar ha kata ka por ki ai ru bai bam nya kam ta kini ki khun ki jongi kajing kersan jong ka sarkar kelayarap hadu kata wala ra kalong ka baret ru andrei ka jingarap ka bakraw ha ya ka hum hi bar okoi
kapor kalayat ha kabagi kun ki basa akani ka ying kila khambet khambyang na du kaban ki jan ki nap pan phong ki kot kisla ka jing pule jangki Henry ha kisnem ki bahadin lami sakawai ka jing perkheng na ka sorkar kata pan sha shu pan pensa lang haju ya ki khna kenthai bat jinrang tingi ha kata kapor khamtam kani ka huam ngidon bat kenthai bat jinrang tikini ki khun jongi ha ba kidon ki im hal lor ka jing pe jongi tai ki im kum shipara anda ngilayo ay kata registration bat ka sarkar kala ong yangi ba kino ki kuan ki bala cross ya ka shipos nem kamtam ki senrang kim dei shu bandron ha kani ka huom dei hang ta ken ba ngiru ngi saya snok lumar na marba yang yaki lari hang ne lalong bikum sipara te ngilai perkat kum no ken ban yu alat bat de sein bread yakini ki kuan ki bala don hang ni bat ken thei bat senrang dia ngila ai nok application siapa ka sarkar ngi ong ba lada umsa ai kini kuan ban song hang ni te la ban long ya rabu lem no yaki sakiwi pada ki hum ki bapet tang yaki kun senra te nakaliang sarkar ru kasem jing ban bu yaki te ka sarkar kala ailat yangi ki ong bala dalong hi ka bala tingin ailat ki ai por yangi ba ngin ye perkhat bangin ye song perkhat bangin ya sna da ka wei ka hum da ka ba ki bu ro ka kendon bala kum no lada ka girls home bat ka boys home ka de ban cengai la kum no si kilometer kata ka diga jing ong ka chongki wat ban fulfill ya kata harap kam de ka besok ban ong si kilometer kalong ka ba e bah bangin yo asa ka wei pada ka ho ti kini ki de orang ba chongi kele song perkhat bat kilaya crazy tom hiru kum no ban le kata na mar ba ngi thu ba ka jing im chongi ni ki kun kalong ba thik kum si para teladang i pen ya khlat ya ki ndai teng teng dangi keren ru itu hi ba ka don ka jing dia waki ti kadai nadu arajar khan riu kilai persang kum no ban yo ya kata ka boys home la ka jong Henry kidon pada ki kraw man siem ki ban no senyang ki ba ngilala asndon ban teya ya kani ka boys home ka ba ibet ka ba ka cingtei jongka kala longkat kum ka guidelines ka badai hapo ka Juvenile Justice Act ketika home jongki boys te halor kata kadeha usnem arhajar khat nyau ka bangi lastang ban kadeha September arhajar khat nyau ka bangi lala ban bu ya kini ki boys bat ki girls la ka jong kata kamut ngilala ban pen urlong ya kata kecing temu ndangi layo makna ya kata ka boys home ru nakaliang ka government pada kamtre ban yarap bangin bu nong trei lani namang ngiladwan hang ni kinong trei te sya tarik ngindon extra ngihap don ni ke extra ki klam ayang ya kano ka jingarap war hadu mentaru te kidehi kini ki big house ki bayarap yang kumno ban sponsor ya ki katuga ni kinong trei ki bingidon hang tai baru ya kini ki kun ki jongi men hadu menta ki don lai po khandai ngut kini ki khon khat khandai ngut ki dei ki girls ki badon hakani ka ho menta hapo kani ka CCI nang ta khatwei ngut ki dei ki boys khandai ngut ki bla hap hakata ka aftercare ki beong ka hadian khat prasnem san ngut ki dei ki kenthai bat sangut ki dei ki senrang na pleng chongki ki balami ki don henry ngut ki bengin ada prestor kita ki dei kita nadu usnem hajar arpo ter komta Hapreng kini ki kena ki don na pleng chongki ki pas start hadu kata ta ba don na pleng chongki ki balong average te namar hang ni ngi biang ki staff chongi hang ni bro artli ki hom ngi don khat ngongon ngi persang ban penbiang kat kum ka guidelines jong kani ka JC Act hakaba ngi don ki kmie ngi don ki counselor ngi don ki superintendent ki don ki bapet ya ka health ki don ki cook ki don ki kini ki helper ki cleaner ki gardener bat kum ta ter nang taki don ro de kini ki part time doctor ki bapen nang tangi don ki musician bat kum ta ter ti kini ke jing don jong kini ende ki ka jingarap ka ba krau bhayangi ha ka ba ka jing biang ka jing bit jong kini ki khun pinpet ha ba ki pinpet na do ka jing ele ka jong ki ne pinpet na de jing pulieru ki long ki kambit ban ya ki we ki khun ki bal ki ngila ban ong ki badon ki mi ki paru
haduk menta pinsem bakini hi kibala dep ya ka cing pulie bat kibala kidana pren ki kibala pulie sabaru kidai ki ngalaban ong naki na pedeng chongki kibabun kidai kiba late on scholarship kadai ka jing arab ka ba aleng ba ka cing start ka chongki ti haba kala poi ha kata ka kerdan ki kini kidan kibalet ya ka music kibalet ya ka agriculture ki pulie sapo satai sapo Arunachal Pradesh nang tadan na pleng chongki ki pulie ya ka law dan na pleng chongki kibalet ya ka fashion technology dan na pleng chongki kibala dep pendep kibalami ki dan ki pendep ya ka ne ka beautician course na po Calcutta dan na pleng chongki ki dei ki tailoring ki bapet ya ka tailor dan na pleng chongki kibalet ya fabric and fashion designing bat kumta teter ti kani kacing pule kacongki ngai kalayarap beki bakin jeng hala kacong kakcan kitu ki kena ki balami ru ki haduk menta ngai ba kibiang kibet pinsem wala ki ka school ki lej hang ni hanong kendong kadai ka school hang ni hasenong hi ki pendap ya ka 12 nang ni ki dan na pleng chongki ki bayo distinction hadu santli ki bayo distinction southly hendai babuan hi ki bayo distinction bet kacing syam conga kalong ba ngawan hang ni ngalayo du ka ai ka bangakwa nadu ka kabam kadi kacing suma sukher jong kini ki bari basumaryanga ki bar along kum imi ipa te khamtam ru ha kacing puli jing puthi te kat haduk menta haduk bangalala bangan ban lej yakni ka BA LLB menta ngala puli hakanan semester te tengah syambak kini ki barok di kicing krublai hakabang dilang ba kicing pasat mensim ublai ya kini barok ki badan mensim ban yarap yang ki basong basa hang ni pok kayeng ngalawan rasyong langsa kani kecaka de nadu snem arachar khandai hakarta kabang adang don nang saus nem kerta bat mentapat ngala lej ban lej police di Shillong ha ka lan jongga diploma in medical laboratory technology hapo Martin Luther Christian University kat kum kacing syam chonga por bangadang syong dang sa ni kalong ba nga layo lut kinya ke ka ba nga kwa nga thmu namar kat ka bangi don kam kani ka yeng kim chu khang lat ndai ki ple lat bet ba barabor bat ki chu ai lat hiro yangi bingin le ke bat kham tam ba ki tin lenti yangi ha ka chinga enti chongi ha ka ba bat kicu pendap penbiang hiro ke bangi don kam ngi kwa kici im kecongi te ngadap da kicing sukumen hiro haba ngangalai la banwan bat bangalai yo bansa chakani ka jing kani ka bapet bari yang ngi kum la kicong ki khun ki ti chongki hi haba da bat kani ka yeng asngau bakala rila sumaringan adu bangadang red bat ngala long hadu menta bat kala ai isibun kicing mentai bat isibun ba kibang kicing dan kam kibanga hab banan kam ki laai na benta ka chunga bat sibun ngalayo nakani ka yeng kicing senang cingkrau cingkentu bat ha kalyang jong kicing pule puthi nadu bangas dangan sa hang ni ngasem bakni ka yeng kedai ka wei ta ka yeng ka ba ai ching mentoy bat kabala ban penang penstat yangi ki khana ki baduk bat ki bomdon su ki kmi ki pa ban ngadap hiru da kecing ngok men ka bakrau bang layo hakani kayeng bolongkum kata kecing plelat yanga bangaru ngadai benlong sisena kwis ni ukna ubnang bestat bat batu bre tu blai